ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but she's pa percent ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan. Ka jing it jong ka keme ki khon ka de ka jing it ki bala the lut pat ka bom don ktien chupan patai henry ki don pat ru ki ba ka jing it jong ki ka kner khampalat na layeng lasem kani ka de ka khana jong iwe mi it ibadon ya kata ka jinglong bakerpang ini de mi it mestinas imli iba la shong that no na ka kam ka ba itre ha SOS Children's Village kawai na ki jakari khun swet ka badan halat umsaw umyam Imei it mestina ila rung shakani ka kam haka khandai trek unok pra khat khandai spa khandai punrio daga bat treishwa ha SOS Guwahati handai kham hadien ilawan treino ha umyam idang shushong that usnam araja usaw bat mentai ladon rio pu arsnam karta haka jing tre jong I ha SOS Children's Village ha umyam ki ladon arpusan ngot ki khun swet ki ba ila penhe pensan da ka ktila jong nadu ka baham kadi ka som ka sat ka pule ka puthi ka sneng ka kraw bat borok ki kam ki bedai benle hai kita ki arpusan ngot ki long kum ki khun trai bat di IT lot ka jing et haki kum ba ka kami trai ka ai ki khun hadin bun snam imei et mestinai layo pani kendok lang yaki khna ki ba ilari la sumar haka jing rakhi arpusan snam jong ka SOS Children's Village haka arpusan ter uyayong arja pesan Ilai thu hangi bana padang ki arpsan ngot ki khon swet ki ba ilari dan na padang jongki ki belalong officer sarkar dan ki belalong pulit dan ki belalong nohikai dan ki belalong manager dan ru ki belalong nurse bat dan ru ki belaseng laki kam la jong ipen pau ka jingso kman ka bakrau habai yo I ba kini ki khon jongki ki lalong brio ha ka jing em jongki kawai ka bapen kman ye I ka dai ba ha ka por ba idang tre idon iwe I khlung ibadang saus ngi ibalawan ra hakene ke jakari khun swet namar bakha kemie kala khlat no bat menta idang up ya ka result class 10 jong ka CBSE ngadai mestina simli ngajon khandai tarik Desember khat khandai punreu ha Guwahati daro ngadon tikun arpusan ngun wei kun balaseng la ka kam la jong wei kun ubal along UB Constable Police in Meghalaya Department Wei Ukun ubal along Officer of Agriculture Kawai ka kun kabalong manager hakawai ka resort Tadon ki kun katukat nengut ibatray haki hotel management arngot ki kun ibalahi high school arngot ki kun ibatray nurse dan kau ikut kun ke batrai kam lajong kum katung katem dan kau ikut kun bade ke batrai hakawai naki company te kapasu kemen yang ngakak kemi bangayo iwei kun ibadang saus ngi bakha bayap no kak kemi bat mardor hap Islam yo lem kumta ndon jingkermen kat kum ka jing batai jong ki doktor na po dekeni hostel mentau tau kena uap ya ke resort matrik bat day iba binut iba kloy ban ai ka snam ya tau kulung kuble sibun ba binut ya ke jibun betul te ka ktien ka ong habadon ka jing it hangta don ka jing sup habadon ka jing sup hangta don ka jing kermen kumta sisahi ngadon arngot ki khun ki balik pedang ki badai naka scout and guide ki balik pedang ya ka kusnam na u presiden jongkari India Pranab Mukherjee bampai hadwar blai kawai niki minta ka trainers wai kai school te kawai kum kaktian ko ong mo Habadon ka jing sok
hang ta don jingkerman sisahi hanga kum kakemi ka no ngadap da jing kemen teng nga ong iki kun sobhasa kun nga par bam lunch sobhasa kun ai nga nak ong filter nomor ka ki kun ha teng ki skutu bakla ki wanra da ukukar ban ai nga cái khôn tên mo ka jing long briu ni su thu baklai ki tai ni hapan penden te ka basu tenat hiro ba ki khôn jonga barbor ki ju ya pleu jing mot yang kum ka kmela jong ya ka ka ba ki don hapo da nut la ka dei ka ba bhan ya ka basniu te ngaru kum ka kme masa skor bat ngapriam hun ya ki kum la ki khôn kum ta nga sneng nga kraw nga pen ya kalenti ka babha kajing kublay kidbok ya isar amoditi ya system of director Smithy Carlin kong Elizabeth ba Abinod ba Terence kong Teresa Daimdan hang Neru bat baday hayut iba Darlong yaki keme baro yaki anti baro kublay sibon baday lang ba jong pi bangadan hadu kat kini kisngi bamta kublay sibon sa sisen bafilang ki bakloy banyarap bat ban Krisyan ha ki jing ki jonga baro bat kaway nga kwa ban kentuy ki kena bait baro banlong ki bayay sa bat ban 3 minat lakadai ha po school ha kajing pule putih ne lakadai ha kakam kajam bat ban penurlang ya lade bangadai ban urlang sisay kata kajing terang nga kumbaong kaktin terang kamut ban yo angnut kalong ban pendep ban om mabe ya lade ublain kurkuy thi baro kublay sibon